khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U SP ka East Khasi Hills District, u Bah Vivek Syiem, u la pynbna ba naduh ka 8 tarik u Naitung 2025, u Bah Anthony Lorshai Dohling, 39 snem ka rta, u khun jong ka Kong Lucia Mary Dohling, uba shong ba sah ha Umpling Dongsharum, Shillong, u la jah ha Sohrarim, East Khasi Hills District. La pyntip ruh ba u Bah Anthony u don kumba 5.4 phut ka rynïeng, u dei uba kham dum ka snieh doh, ka met ka phad kaba kham biang, u shñiuh uba ïong, u kham jam ka sur, bad u don ïa ka dak tattoo na ka kti ka diang. La ïathuh ruh ba u phong ïa ka jaket, ka patlun ïong bad ka juti jingem rong. Kumta na ka liang ki pulit bad kiba ha ïing ha sem u Bah Anthony, ki la kyrpad ba lada mano mano kiba la ïohi ne lap ïa u Bah Anthony, ba kin pyntip bad phone ïa ki number sha ki bor pulit ha u number 6009196947 sha ka Police Control Room, lane sha ka Sohra Police Station ha u number 6009331929, lane ha ka in charge missing desk ha u number 8837282114.